bunsin ha ka jing im ga jonga ba jong pi ni kham it ya ka sngi ga ba bha ban ya ka sngi ga ba ngi mat ha ka jing sngo si la ne ha ka jing sneu ha ka jing im ga jonga ba jong pi ni kham it ya ka ba bha hen re ha ka ne ga por nga kwa ban kan mau ya pi la da ngi long gi bru gi ban it ya gi si gi ba bha ga jing im ga jonga ba jong pi to ngi ya phai le ban ga sin ga jong ble ka e ga don ban ong ha ka jing im ga jonga ba jong pi ha ka ne gi si ga ba man ta ngi ya phai la ka shithi ga jong Petrus ka la nong ga ba lai ga khot ga ba shi po ko ong kum ne namar jaru ba mon ban it ya ka jing im bat ban yo i ya ka sngi ba bha to un khang no ya utlit jong u na ka ba sneu bat ya ki rim yang shintur jong u na ka ban kren ya ka ba shukor ong ka khten ga jong ble hang ne yo i na ka khten ga jong ble ba ka khten ga jong ble ka pen kan mau ha ka jing im ga jong ab jong pi la da ngi long gi te gi brio ki ba it ya ka ne ga jing im ga jong ab jong pi ban yo mat ya gi sngi ki ba bha ga jing im ga jong ab jong pi ka khten ga jong ble ga ong tong in long ki ta ba khang khop no yong nu thlit u jong ab jong pi na ka ba sneu ngin khang khop na ka ba grand sneu no nu thlit u jong ab jong pi ngin khang khop na ka ba tim brio no nu thlit u jong ab jong pi ba ngin khang khop ya ka ta kun tien ka bom biet ka ban mi no nu thlit u jong ab jong pi ngin khang khop no iki ye ka ta kan ja ba sneu baro no nu thlit u jong ab jong pi ngin khang khop ban om tang kata nagare ke shintur ong ka khten ke jong ble ya ka ban gran ya ka ba shukor ya ka ban gran ya ka ba lamler na ka ne ke shintur ke jong pi ya ka jing thok ke jing shukor baro ngin khang no na ka ne ke shintur ke jong pi bang ni ken ngin yo i ya ka ta ka sngi ba bha ka jing im jong pi lem da kun tang nom yo i ya ka sngi ka ba bha ka jing im jong pi ya ka singi la ban man tang ke jing le ka jing im jong pi tang ka sngi ka ba don ap neng jong ka jing shitong ka jing ku slai ya ka jing im ka jong pi ni don bet ha ka jing namar balai ni dang long itu gibriu gi badang plireng hang yo no thlit u jonga bu jong pi ni kran bet kat balap kat basham now no thlit u jonga bu jong pi ka shintur ka jonga bu jong pi ka ba shu blap blap bet tang ya ka jong gi wei henry nga kwa ban ong pi la dang ni kwa ban yo i ka sngi ka ba pha ka ba utrai ai ya ka ta ka sngi ka ba pha ngin khang shwa na nga na pi nang kong la dang ni kwa ban yo i ya ka sngi ka ba pha ka ba utrai u gr khu ka jing im ka jong pi un a ya ka jing im ka jong ab jong pi ngin khang no now no thlit u jong ab jong pi na ka kin ja bas niu baro ban mi no no thlit jong ab jong pi ngin khang khop no chisnon bat ka ba a na ka ne ka shintur ka jong ab jong pi mangin nam gran lap la kat ka ba ngi yo sngo kat ba ngi lap ni sham kat ka ba ngi tip ya ka jong gi wei bangim ju kran lap la na ka ne ka shintur ka jong ab jong pi kat ka ba ngi yo sngo na gi wei henry ka e ka ba ngi don kam ban le ka long bangin khang no khop ya ka taru kun jo ngin khang no e ka ne ka shintur ka jong ab jong pi na ka ba kran sneu kran lap la ka ba kran thok ka ba kran shukor ngin khang no na thlit jong ab jong pi na ka ba kran si ngin khang no na thlit jong ab jong pi na ka ba kran ye gino gino ke kunten ka bom dai ka ba penmong ye gi wei ngin khang no na kita ke baro bangin yo ikan ya ka si ka ba bha ladang ni it ya ka jing em ka taru ladang ni nam it ya ka jing em ka jong pi nginam kwa hiru ban yo i ka si ba bha la ka long kum no ru phim salaya la da phim it ya ka jong jing em ubriu ba it ya ka jing em la ne ka briu ka ba it ya ka jing em ke kwa ban sham shwai ka jing suk ha ka men sim ka jong ke ha ka do not ka jong ke ha ka jing em ka jong ke kwa ban sham ka jing suk ki kwa ban sham ka jing pha la da pi kwa ban sham ka jing pha ka ba don kam ka long ban khang shwa na ka kinja bas new baro na ka jing em ka jang ba pi la ka long na thlit ba pi pen don kam la ka long na shintur ka ba pi kran ka don kam yang ai pi ban khang khop na kinja bas new baro na ka jing em ka ba ngabat pi ngi em ka don kam yang ai pi ban khang khop na ki kinja bas new baro kam don kam pi ban thok ban shukor ban yo ka jing suk kam don kam pi ban long ki ban jiler ban yo ka jing suk kam don kam pi ban long ki brio ki ba shukran lap la ne ki ban lor ni ban yo ka jing suk kan dai ka ba don kam ka long ba pin khang khop ki da ke baro ba pinyo ikan ya ka si ka ba pha ba ka jing kaman ya ka jing suk ba utrai un ai na mata ka jing im ka jong pi la da ngim pan la ban khang ya kita ke baro ka ba mot ba nginam la ban yo ya ka si ka ba pha ka jing im ka jong pi la da ngim pan la ban khang na ka ja bas niu de na mar kata ka ktien ka jong dai ka kantu ka jing im jong pi ngin khang khop no no thlit jong ab jong pi ngin khang khop na ka shintur ka jam pi na da ka kan ja bas niu baro
kabawan ka jing em ka jang abi ngin khang khop bangin yo I ken ye ka jing khu ka jong trai bangin yo I ken ye ka jing bha ka jong trai ye ka sgi ka bau trai ka khu ka jing em jang abi persang kan ban tan ju yo trai la da phim ngai bau trai un IP ka sgi ka bha ka jing em abi amen de na mar kata to ai bangin khang khop na ka kin jam basne waro bangin light na ka ba thok ka ba shukor baro bau trai un ai ngi sgi ka bha ngai skam pi osko ne ka ktin ka jong blai u blai ka khu na da ka jong pi blai u I nya pi amen